Kaba ningkong ba nakiba don kampolat ka di ka jing it. Nomor ka bang bil ka keren mo ang baka jing it katap no iba bun belin ki jing tuna. Dan di ki jing telot. Ting teng apa pi it. Cuba pi it mo yang ah. Jika bamut ba pi it jangan mut pim juyo i kata ka jing telot piyo i ba ka jing habriu piyo i ba ka jing itanat. Tapi dah pim it am piyo i ba tang ki jing telot sudah. Ini ka por ni anyo e play pingi dan hai ni ka por tama ni ka pati pastor pingi e ka share le ka tien ka chong play ma bat ka bang kwa bani share lang ni ka por ka lang sa phang ka family phang ka jing day deng ulak bat ka lok ma hai nga sam bat ha ni ka klip am tang kwa ban kli jing kli ni pastor ba i pastor yam ai jing shy nga kom ju ep we pe baro ki ba pe ha ni ka por ka bamta ba kata ka jing kli ka ba ngakwa ban kli na pi pastor ka long ba sibun ki para long kumi mo ki ba wane thu hanga mo ki kli bali mo ngam nut ban ya dwai lang ber ulok la ni ngale ran ban ya dwai lang ber ulok nga ha ban dwai bit marwi dal athia ulok nga sa dwai la ni dal athia ki kun nga sa dwai na mar bali ba ngale ran ya ulok ti ka ka daw pastor mo ba kasa jia bat kasa long kumni mo ba ki ya le ran silok thì pila ban ai chu pap ma pasar kadang mangala ban syai nang taru piruk ki ba snga pila ban syai mo yang ni kajing keli ke ba ki babun ki ba ki ang ki dan hab dengan jing lengo ki msutu na ka ikada Kadai ke jing sya gata kembali kong iba ilok di keren ni gata. Pi di pila ilok jam yang ah. hat Di kelong si sya kom ta fi. Kini kam dei ka ba nganong kom no. Kebampat ja ka juja ba ka julong gum ta sisya ki long kemi kham tam la ni wat kirang ba ru teng teng ki ale ran si tengah si lok ne teng teng ban wat ban ya duai bam ja ro ne kim ju nut ti ban ya duai lang teng teng duai su thu ki kem tien bluk kum tu la kut no teng ta ha ba ya duai thia ni ban ya te ban ya selok ro kim ju nut ban ya duai ban ya te lang teng teng ka lok kabala kta mensiam jabli kala kala bamut ka kwa no ban kala bamut ban sedang ban duai no kam nang sedang ni kam nang sedang kum no ban ye duai ban ye wero msunut ka dau ba ka long na mar balei kam don ka jing it pi ko wi ka ba don kam palam ka jing it ada ka jengai ka jing it ye le ran ni mar kata ka jing ye keren it kam don ka jing ye le it kam ju don di teng teng ong kom no mo habangi la don lo tengah la ka lok nget pisu thu ye geta ka don ka por ki ke baro om dei beng sio long perthat sa ne ka tu ka jing ya long perthat sa ka jing ya ka jing bam yo penyo ye ka jing it ka ba sio berngam bersit ani sio kren ktin he ktin khor be kum tu kawalam jing e ti teng teng mut ban share ki problem tro mlat ang teng teng la sukit maru merwe ti bat ban ya dua election ni la ka walam jing ha pedeng jong utu le teng jong tu ulak lan diga tu kalok ti ban ni ong bangin ya dua re song la ban dua fi na mar bali ba don ka jing it ka peja lan diga dai tha ha ka ta ko kom fi ti kemot ni teng teng ya kawang kti teng teng ya pek no iwe fi Demar ba ka jing long jo budi ka long ne fi we pu we dan la ka jing trot padam ong ba urang ba usu biang be jeng termo don la jong ka jing telot ma uro teng teng ka kentei ka don la jong ka jing telot di teng teng padi urang ba ong ulesi ong e ka lok pha di tang ba kum ta keren condemn me ka lok kum tu ka lok long discourage ba nei long discourage no kum tu long sunok men sim kum tu sunut ban ong teng teng ka lok ka yo iyo lok ba bakla ha ki jing le ki kam ka ha kam ta ter ka kam yeng mo oh pi de bam tam le keren gum tu mut kapen si sa ken man ya dua ya le ran gin silok ti ka dina kata ka daw pi ka ba khang lam ban sunut ban ya dua sunut ban ya te ban ya selong na mar bali ba ka jing it ka ba sit ham kam don pi ta long peja no ta ka daw kimi no sibun te ki daw ying daw sem ta ka daw kala pencingai wat ban ya dua ban ya te beslok kadon ketika ktien ka ba ju ya keren mo ka ba ong ba ulak la ni kalok ka ba it teng teng ni ulak la ni ka tanga kim it silenter tiga diga tu bi timut tang shu it ha kanu ko por ka ba kisnu don men sim man it ki shu it tanga ko por re ba silenter kim it
Jadi ketu kan kalong kum ka jengka ka ba krang fa khmat. Ta ga daw ban dwai kim sunut hagata ka rukom pi. Pinepet na gaktian ka jung utray ro ka kren gum tavi. Pinepet wa putol pol ukuran segi banget sa Korean kalau nang ka ba city ka ba kong si Korean kalau nang ka ba nyo mo ka ka paragraph ang to ba ukuran sa pangka syong kha syong man ka ba long yes ngutu jung muti. Kan kam ka syong kha man ka ba yes ngutu jung mut ka ba mut ba ulok wa man ngutu pi kalau gum ta tingmut kalok ka ban ngutu ti ulok ti daga jing yes ngutu jung mut gum ta kawalam ya ka jing kemen kawalam ya ka jing i kalong ha ka ta ka rukom. Ong hang tu kena ketuga lendong ka ba upol ukuran ong hang tu ba pi si tengah wat nam ya syukur namar la da pi ya syukur ka bumut makai wat ka jing dua pen pep no pi ngin ya puli kini ada ketin jong beli ma ka neka ni ketinta nek tin jong beli to ngan puli ka ba ong kum ni pet ngan puli to ngan puli na do ka de khot ka ba na do ka de khot ka ba sao bat ka de khot ka ba san ka ba ong kum ni katanga kam don bor halor kamet jongka Henry utanga ken bat kumju uru utanga don bor halor kamet jongu Henry kata katanga ken wat ye syukor pi si tengah lem na kabaya kut lem sipor kenang ba pinyo IT yala de ha ka ba duai to ya poi lem pap ha ka ju ba usraitan om yo pensya pi namar ka jingkwa brai jongpi kani kalong kapadon kambalan ba pin skutu ba ha ka jingalong si tengah mo nomor ting la ngingim skutu e kani kwat ka jingpat jingprar ka jam tu pi kong iba pat ka jingpat jingpra kilong ying long sem ka jingmo skutu jingmo ting la ban prano la nila ban sya pensyoy no ting mo ha ka jinglong si tengah la ngingim skutu e kani ka de ka jingmayan ka ba kraw kai pe yang de tien ju trai ba utanga ka tanga kam don bor e helor de kembut ha utanga di utanga ro umla ban don bor tang na la di re ha ka tanga ti kembut hang ni ka don ka unity vi kembut ka don ka jing ya trelang ka don ka jing ya yeng lang namar ka wiru ka upon uang ha ka city saki nong efesos uang e de ka tien ka ba ka jinglong utanga bat ka tanga le ka tanga bar utanga ka long bet kum ka jinglong ukris bat ka balang vi ti kemut kadon ka ta ka relationship ka jinga dei ka bajan ba ti lem da ngim don ni ka jinga dei ka bajan em ka si sati ban ye doi pit ang ni ka tin jo trai la da pila ya light nang ni em setan yo daw tu mut ki jing doi en pep no ti ting kan poi ka por ya doi tang la da ya sngu ba tang ya kwat ya khia la dem da ngim ya kwat ya khia pa di hap pep no pi namar balai la yo setan ka de ka pai mil ko om tau pol tagadao ban ya long lang ka way ban ya unite lang ka way ni kumuang na do mani ban ya sutu lang ti iwe ti ka bamut ba kolang ka jigi ti ka ying ro ka sai pi ngong iba lam ngam ta la ngim don ni ka ni em ka ying ka dai tha ka pja ha ka ta ko kon bi ti nga try pi sutu i ka ban kong na ki ba ningkong ban ki ba don kampolat ka di ka jigi nomor ka bang beli ka keren mo ang baka jing it katap no ye babun belin ki jing tuna dan ki jing telot ting ting apa pi it cuba pi it mo yang tiga bamut ba pi it yang amut pim juyo i ye kata ka jing telot pi i be ka jing bhabrio pi i be ka jing itanat teri da pim it am pi i be tang ki jing telot sudah tiba pi pe ka jing telot si do bai kum no pi ham jila cukup ngai pi ro dengan pe be ka jing telot Sibon ki jing trot takadaw la ye kran ye ki jing trot ngin ya duai kamno ti nalor ka bang ila trot lupa ti ngim duai chu ti ngila ayap sno ti kalong kita ko kombi ti kene ke de ka bang kwa ban pedi ken ti se kalong da pedeng jung pi ki parlok ke ba pej ro nget ba ha ka ne ka kombi ka juja ka juan ha ki long yin long sabbi kadi kom ta kong iba Lisibun pastor mo sutu ikene ka ba hila pensyai hap teng jonga ni ka por na ban pensyai lang ru mo ki parong long kemi ki ba wan ban kli nga iku lisibun e pastor ke si pensyai jong pi nge ye pi ru kom jo ki ba pet ikene ba snap ikene ka kubor tien ko jong blai ka ba pastor le pensyai nge pi ru pi syai nge ba ngin le ikene ka tien ko jong blai mo kan long ka jingker ku kan alam ka jingker ku nam ta jong pi ru kom jo ma yeng asem yo ka jing it ka bana utrai amen thì
kublish bo ni ka kubar ka bai pastor yo kan ai blen chi ni ka por blen yo kan ka kumo ya trai pastor dan ini Samim dan isu ngakwa percaya ita. Tingin ya doang hanya nego por. Nanti ke family ke jempi mah. Yo se pikwa ma pi urang ba pikwa ban ya te ban ya slok ban ya share ban kalok ripim nang sedang ngong i fis sedang nak sedang. Tingting ke julong damo ko iwa. Tingting la da up chi up kum tu simit ru em si step ru em pin na sedang kalong la kalong ni. Taga daw mar ka tu ke jing peleran ka wir ka di no fitan pi. No fitan ni kwa hi ban pat ban pra ki long jing long sem. Taga daw pin sedang ban ya duai ka lok ya wer le ka ya wer ya ulok la daw tre. Oh, duai marwero ma. Haba duai marwero hakabi ke sniu train tre. La da pi urang ba al pilia wer am tre. Duai la duai. Tika jing duai ka jumpi kan pen kala ya ka ya ulok jumpi le ni ka lok jumpi la wa ki kun ki ti ka jumpi ro. Tingin ya duai ha ga por ba upele ndor ka lang bat pi bat ka yeng ka sem ka jumpi hang nu ba pi don. Train pen kia, train pen MVP. Ngin ya duai lang ha ga por mah tangan ya duai. Try Jisu ngawan sheme try gini ko por nga duai gini kon ke jeme ko try hangno ka baki kidon na blade ki ba pet ki ba snap try gini ka jing kren ha gini ka por ka ba menta blade la da ki em ko try ha ka jing le ran shi tanga shi lok blade ha gini ka por nga da hukum ke kertai lu Jisu gini ka kenro baro ka dong balak ke dia no try ba ka don ke jing ye ke jing ya puram ke jing dong lat lu shi tanga shi lok blade nga da kren no ba ka don ke jing like lut ke jama Jesus ban kya no try be tap no daga Islam jama ko try kadon ke jing pelaj lut bat kadon ke jing ban kya kadon ke jing pelaj bat o ban siba ko jama pelaj ai ti no sheme ko try ba ko ri ni ko po melang uba day ban yo jing ro melang uba day ban yo ya ka jing padon puram pelaj gawan bat ga ai ti no sheme ko try ha ga de ka met ha ga de ka sgi ha ga de ka por ba ki kon te ba ki pet de ka program jaka krian jamanga dan ngej kam kadon ke jing pelaj lut kadon ke jing kya kadon ke jing sat bada ka snam ke jong Jesus Christ kanu ka kenro ka bete ka ba kom ku try ki kan mek mat kan prana oble kan wan ke jing it kan wan ke jing kya ye ka jing sem ki de ki kon jama play ye aingo pa mesngau ye ka jing duai hai ke ne ko pon de ka kertengu Jesus Christ u bana nasrat ngi duai ngi pan bat ngi aingo amen amen Try kerkuyi pi gani go far. Blaine kerkuyi pi.